jingpule na kitab Leviticus, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba nyngkong, ba 2, 11 haduh ba 18. U Trai u la ong ha Moses, to ong ha u paidlang jong ki khun Israel, phi dei ban long kiba khuid, naba ma nga U Trai U Blei jong phi nga long uba khuid. Phim dei ban tuh, ne ban leh klop, ne ban ïathok uwei ïa uwei pat, bad phim dei ban smai lamler da ka kyrteng jong nga. Bad kumta phi leh sang ïa ka kyrteng U Blei jong phi, nga, nga long U Trai. Phim dei ban beiñ ïa la u paramarjan marpa, ne ban lute ïa u. Ka bainong sngi jong u nongbylla kam dei ban sah bad phi baroh shi miet haduh mynstep. Phim dei ban tim ban tla ïa uba kyllut, ne ban buh maw jynthut ha khmat uba matlah. Hynrei phi dei ban tieng burom ïa U Blei jong phi, nga, nga long U Trai. Phim dei ban leh bymhok ha ka jingbishar. Phim dei ban leh shiliang ïa uba duk, ne ban leh burom ïa uba heh ba haiñ. Hynrei tang da ka hok phi dei ban bishar ïa la u paramarjan. Phim dei ban shang sharum shaneng kum u nongthad rong hapdeng ki para jong phi, bad phim dei ban pynsyier ïa ka jingim u paramarjan jong phi, nga, nga long U Trai. Phim dei ban shun ïa la u para ha ka dohnud jong phi, hynrei phi dei ban ïasngewthuh jingmut bad u paramarjan jong phi. Ïoh phi kit pop namar jong u. Phim dei ban pynhiar kput ne ban buh nud pyrshah ki khun jong ki para jait jong phi, hynrei phi dei ban ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade hi, nga, nga long U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 19. Ka ktien jong me ko Trai ka long u mynsiem bad ka jingim. Ka aiñ U Trai ka long kaba janai, ka pynkhih im ïa ka mynsiem. Ki rai jong U Trai ki long kiba skhem, ki ai jingstad ïa uba shida. Ki ktien jong me ko Trai ki long u mynsiem bad ka jingim. Ki adong jong U Trai ki long kiba dei, ki pynkmen ïa ka dohnud. Ka hukum U Trai ka long kaba sngur, ka ai jingshai ïa ki khmat. Ki ktien jong me ko Trai ki long u mynsiem bad ka jingim. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long kaba khuid, ka ïaisah shi junom. Ki rai bishar U Trai ki long kiba shisha, ki long na dong sha dong kiba hok. Ki ktien jong me ko Trai ki long u mynsiem bad ka jingim. To ki ktien ba la kren ka shyntur jong nga, ki jingpyrkhat ka dohnud jong nga, kin long kiba pdiang hun ha khmat jong me ko Trai, u mawsiang jong nga bad u nongsiewspah jong nga. Ki ktien jong me ko Trai ki long u mynsiem bad ka jingim. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 25, ka dkhot 31 haduh ba 46. U Jisu u la ong ha la ki synran, haba u Khun u briew u wan ha ka burom jong u, bad baroh ki angel lem bad u, te un shong halor ka khet ba don burom jong u. Ha khmat jong u ki jaitbynriew baroh kin ïalum, bad un pynkhlad ïa ki uwei na uwei pat, kumba u nongap u pynkhlad ïa ki langbrot na ki blang, bad un buh ïa ki langbrot ha ka mon jong u, hynrei ki blang ha ka diang. Nangta u Syiem un ong ha kito kiba ha ka mon jong u, ale, phi kiba la kyrkhu Kpa jong nga, to shimti ka hima ba la pynkhreh lypa na ka bynta jong phi naduh ba la seng ïa ka pyrthei. Naba nga la thngan, te phi la ai jingbam ïa nga, nga la sliang, te phi la ai jingdih ïa nga. Nga la long u mynder, te phi khot ïing ïa nga. Nga la lyngkhuid, te phi la pynkup pynsem ïa nga. Nga la pang, te phi la wan jngoh ïa nga. Nga la shah set byndi, te phi la wan peit ïa nga. Kiba hok hangta kin jubab ïa u, ko Trai, mynno keiñ ngi la ïoh ba me thngan bad ngi la ai bam ïa me, lane ba me sliang bad ngi la ai jingdih ïa me? Mynno ngi la ïohi ba me long u mynder bad ngi la khot ïing ïa me, ne ba me la lyngkhuid bad ngi la pynkup pynsem ïa me? Bad mynno ngi la ïohi ba me pang, ne me shah set byndi bad ngi la wan peit ïa me? Te u Syiem u jubab ïa ki, shisha nga ong ha phi, Kata sien ba phi leh ha iwei na ki para barit eh jong nga, phi la leh ïa nga. Nangta un ong ha kito kiba ha kadiang jong u, phi kiba la shah tim, khie leit noh na nga sha ka ding bymjulip ïa kaba la pynkhreh na ka bynta u ksuid bad ki angel jong u. Naba nga la thngan te phim shym la ai jingbam ïa nga, nga la sliang te phim shym la ai jingdih ïa nga. Nga la long u mynder te phim shym la khot ïing ïa nga, nga la lyngkhuid te phim shym la pynkup pynsem ïa nga. Nga la pang ba la shah set byndi te phim shym la wan jngoh ïa nga. Kumta ki ruh kin sa phai ktien ïa u, ko Trai, mynno ngi la ïohi ba me la thngan, ne ba me sliang, ne ba me long u mynder, ne ba me lyngkhuid, ne ba me pang, ne ha byndi, ba ngim shym la shakri ïa me? Te un jubab ïa ki, shisha nga ong ha phi, kata sien ba phim shym la leh ha iwei na kine ki barit eh, phim shym la leh ïa nga ruh. Bad kine kin leit noh sha ka jingpynshitom bymjukut, hynrei kiba hok pat kin leit sha ka jingim bymjukut. Ka Gospel jong U Trai.